Kumbalai bilian gibriu ha shitelup ke pertai ke baju pli ya ke WhatsApp kata ha ka shisngi bat kani ke WhatsApp kadai kata ka social platform ka ba ya yutam ha baro shitelup ke pertai baru gibriu ki pendon kam ya kani ke WhatsApp kum kalan ban yakren bat gibriu ki badon kam sejengai naki kata da ka ba kisu ya text voice call lani video call bat da kumwei kilan ru bat dei namar bala buntan gibriu ki pendon kam ya uni WhatsApp na kata kadau lami ru ki scammers lani ki nongthok pisa ki bashar khai hakani ga juk ka bamenta bat hakani ga video ngan penshai bat ngan pensutu yapi kumno ba phin tip yai kita ki scammers lani kita ki nongthok bat nonglum pisa bi ain lengba ka WhatsApp da ka ba penbit yapi lengba ki message ki voice call lani ki video call bat dagi wei kilan te skap ya kani ga video khnang ba phin tip ya kita bat kumno ba phin like na kita kinong thok pisa bat kinong khwan pisa na ki bang lani da ka ba ki shukol lani text ya pi longba ka WhatsApp tito matang ini sedang no ya kani ga jing penchai halor kita ki scammers ki ba pendon kam lengba ka WhatsApp kini kinong thok pisa lani ki fraudsters ai ki pendon kam ya kani ka WhatsApp kum kalat ban pha ya pi ki jingtho lani kita ki messaging platform ban pen ketik lani ban pen thame ba kumno manga ban ma pi ki ba pule ya kata ka message ke jongki ngin sapha ya ka pisa shiki baru ki don ki nong thok nang shuko da ka ba ki pha thep pisa hagi company thok kum ki crypto scams baru ki don ki briu ki ba pendon kam da ka ba ki pha ya ki personal data sha ki nong pendon kam ya ka WhatsApp ba kumno kin trick ya ki ba kin pha ya ka pisa lane bikin yo tu ya ka pisa padai halor kane ba baro kita ki nong thok pisa ki ba pendon kam lengba ka WhatsApp ki pendon kam ka ju ka trick lane ka ju ka jing tumu te hang neng ne page ya kita ki lan ki lenti ki ba kini ki nong thok pisa ki ju million ban thok ka banokong unexpected messages. Scam messages will always come out of the blue from unknown contacts or people claiming to know you. Tikino ki scammer messages lane ki message ki bapha lomba kita ki nong thok nong syukor kin wan pau ya pi hapo ka WhatsApp ha karong blue. Kata lomba kita ki unknown contacts lane ki number ki ba phim ju tip meno but kini ki brew kin penbi lane kin pentame yapi but kin ongru ba ki thu yapi tes ngobha ban block direct ya gite ki unknown contact lane unknown number lada ki wan hakarong blue message kabar hangne ngidon essence of urgency scammers will try to pressure you into acting without thinking either through threats jail time fines etc or the promise of rewards or making money tikin sadon ki scammers lani ki nong thok pisa ki ban saberthen ya phi bat kin sale lani kin saak ru kumba ki tip ya ka kam ka ba phi tre da ka ba kin berthen bat penting da ka ba phi sha set jail sha fine bat kin sadon ru ki ba kular ban IAP da ka pisa nalor ki te artli ki nong thok pisa ki jumlien ru ban request ya ka pisa lani request for money if anyone asks you to transfer their money or send gift cards or images of them it's a scam dihagani ka point ka balai la batai bala da don kino ki briu ki ba karpat pisa na phi ba phin sen pisa shiki ban maki kin sen ye phi ki jing ai sngoba la ka dei kino ki jing ai sngoba ki ba rit lane ki ba kraw wat numbi ya kata but kini baro kin dei tang kinong thok suda Shishuru ngidon ye ki nong thok ki bawan lengba kini kata lengba ka job offer. Fraudsters will try to entice victims with promises of well-paying remote job. Kani ka jing terwakam lengba kite ki nong thok pisa kabala jeli sat ha po kastit Meghalaya kat haduk kini singiru. Badai halor kata ngan ban biang epi sansisin ba wat numbi yakum kite ki briu ki bawan ban terwakam epi dakaba ki kular ba pinyo kam sorkar pinyo ki jingsiu ki bahe bat ka kamru kande ka basuk. Handai kita ki dei tang ki fraudsters lane ki scammer epi tang kumno bikin yo pisa lane baran kin
yo ban kejit ke pisa na pi tang kata kilaja no jelang ban manga ma pi ki babi ya kata ngin shu sep ya ke pisa ke ba ngila ai shaki bat ban pendisisa ya kata ngaru ngade way na ki victims ki bangalangan ha kene ke job offers man ha kini ki sansnem ki baladap tangta sagani ke way ka attractive profile images. Many scammers will steal photos of online models and send wrong number messages to initiate romance scam. Hakane ke juk social media kaba ki scammers lani ki nong thok pisa ki kloy banwan lengba ki te ki dur ki ba internet kata da kaba ki bu ha ki profile ki jong ki lengba ki dur jong ki actress ki model lani ki actor ki ba pau jong kari ka perthei Henry lada kini ki wan lengba ki te ki attractive profile ki wan ban penbi je pi ki wan ban kulare pi ba pin yo kam yo jam lane ba pin kamai lengba ki television show lane da ba ki kulare pi ba kin sakot ye pi ban ak film lane ak serial bat ki video bat pihap ru ban siu pisa shiki te kataru kadai ka way na ki jingthok ki ba shirkhai ha ki ne ki singi ki ba menta bat sakani ka way kadi ka ba shirkhai tam ha ki ne ki singi ki ba menta kata ka ba dei ka investment opportunities. Beware of anyone who claims you to make a lot of money through secret or special investment opportunities or crypto platforms. Some scammers may even let you withdraw a small gain to pressure you into investment more. Ngan itu yapi ba mangaru ngalangat ha kani ka investment opportunities ha ka ba kermen ba lengba kete ka jing invest lane ke jing tap pisa jonga shakite ki company talk ngan yo pisa shibun namar ki kular balada ngatep arpo jar ngan sayo arlak lani ngan sayo saulak kumta terter te kaladon ko wi ke company ke bawan shanga ba ki kular ba ngan sayo pisa kata longba ki trading platform ba ngalatep ya ka hakaban ko ngatep Andrew Hajar te ngayo kumtu sanspa hadu Andrew spa shisngi ban ngalayo ban sei kumno sheja tangka longba katika rihoja te din kata bangalayo sei te ki pressure yang ban tap ban verify ya account nga ban tap hadu khat ar hajar te nalor kataru nga ban tap khnang bangan yo ban sei ya katika profit ka bangayo longba katika trading company pause tang hadin kato ka nesngi ngala sha thok bat ngala sha hak ya ka account ban nga klem yo shu kat hadu mentaru kumju te ka bangamut ban ong hangni shepi baro ki viewers kumba wanum sha penbit kumba manga ngala sha penbit ban ngala sha thok ya kapisa nga kermen bangan yo shibun henre ngala duno wat kaba nga donru te kata kade ka message lani ka khubor shepi baro khamtam ya ki paralok lani ki parado parasnam ki basa hapo ka state Meghalaya namar kum kini ki investment platform kin sawan shanga shepi kin wan ban penbi da ka bakin ong tap tang khandiat pin sayo shibu baru tang ban kring lani ban penbi yanga badyapi hakaban kong kin ai lani kin sha ban withdraw lani ban sei ya ka pisa ka ba khandiat henry kin sa pressure lani kin sapan bor biang yanga ya pi haksin ka baar ka balai ban tap khambun ya ka pisa hadu ba manga bat ma pi ngin bi ngin sngau ba ladangi tap ngin sayo khambun henry hakata kapor kin saja no jelang bat kin sa hak sendon ya ka account ka ba ngi tap pisa te sachi sen ngan ong biang pi wanum bichu yakum kini ki investment opportunities lani ki investment company ki wa wan ban penbi yanga bat yapi da ka ba ngin tap kandian ban ngin sayo shibu chushuru ngi don kum ka suspicious link hangni ngi ha ban husiar bha never click on link from spam messages or suspicious messages. Consider a safe browsing tools to protect you from phishing link or viruses. Tekani ka way ru kadi ka way na kita kilat kibai kini ki scammers lani kini ki nongtok pisa ki yo ban lum pisa na nga mat na pi da ka ba ki pa ya ki link ki ba pher hapo ki WhatsApp lada mga bat ban pi ngikum klik lani ngikum khnyot kulumar ya kini ki link ban ngin sapendam ya ki detail sangta ken
kini ki scammers lani kini ki nokthok pisa kin sahak kin sayo ban sei lani kin sayo ban tip ya ka details jong ka bank lani ya ki personal information ki jongi ban kin sala ban sei ya ki pisa na ki bank lani na ki account ki jongi ti ban line na ki jing wan poi klomar jong kini ki links ki ba pher hapo ki mobile lani ki whatsapp ki jongi min sobha ban pendon kam ya ki browsing lani ki browser ki bala ban detect lani ki bala ban tip la ki de ki link ki babha ne ki link ki basniu namar hagini ki link kin don ru ki khnyang lani kita ki viruses ki bala ban pendu wat ya ka phun ka jongi but ka ba khadu hangne ka long they won't answer when you call if you try to call the WhatsApp number that is messaging you scammers likely won't answer you. Tekan mau bha ko ki viewers lada pio ya ki message lane ki link bat kumchuru ya ki call ki bade ki unknown number sngoba one reply ya ki namar kini ki de ki scammers kila ban trang ya ki number ki chongpi ban kinla ru ban seitu ya ka pisa na ki account ki jongi bat ha ka por hadin ba philayo ya ka call lane message na kite ki unknown number yole se pipen phai dalele kite kinnum respond lane kinnum sim ya ka call ga jongphi namar phitip kite ki dei tang ki riuthok ki rushikor lane ki bangi juong ki scammers lane fraudsters ya shwa bangan pankut ya kane ka video sai chi sin nga kwa ban ong ye phi ki viewers baro sngopa lada phi syam lane phio ya kum kite ki joint message lane ki joint call ki bade ki unknown number sngoba ban block by direct baru phila ban report shaki bor bade khmi ja ka bakut jong kan ge video sai chi sin nga wish yapi stay safe wan numbi shu hakum kine ki joint brew ki ba wan tang ban kjit ya ka app jonga jong phi da ka ba ki thok bat khamtam da ka ba ki wan ban kular ya ki jingyo ki ba pher la ka de ka kam ga jam lane la ka de ka pisa tangka tangkatahi stay safe once again kublai shibun